วันเดมมักมาจงมีอัตรายบาพาบัดกีจิงคุสไลจิงติงบัดเตยังngas nguling akam sim ngas ngopi sa try to one ta one ban ngoyanga na bangate batang mami try ya donu jonga palaban pen pai na jing kus lai sha jing ngen na jing so si sha jing men ki jing pang mi pen kya la ha u priu ka long bam la ya ka men sim ba pang nun jing is nei jong mi mem pen tu shi sha ngan om sham ko mami try but yai mani pop shi dan jan kan ni try map yanga ki jing snow baka per thei ki te yanga bun sien ha jing ya len ti ngai yai bakla kapen jot kapen jing im jonga en rein atem mila ban pen kala wat la don hut jonga kala sakma na jing kus lai sha jing yen na jing so si sha jing men ki jing pang mi pen kya la ha long bam la ya kamen sim ba bang nun jing is nei jong mi mem pen tu shi shangan om shem ko mami nan yai dem drai bat yai mani jing pang mi pen kya la ha